Kani gade ke Patisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Henne ka step khat pratrik unai lor, kumba hakapor sanduna mstem. Kandet kansan ki priyo ki ba amla bantep ki dei ki ai. Kilalet thambor ki yengsa jong MLA ka West Shillong constituency ba polling do hamau prem lom ksha Shillong. Hakani ka jingja wat la kirunar kila persang ban kawang ya ka yeng. Pat lese da ka jing tmu ban kawang hi sapo yeng. Hendai uni petrol bom ula poi tang haka benta badon kasam jong nong apahara bat uni petrol bom la let ha halor ka tunom ka badan halor ka jingkhang ni ka sunshade. Wat la marsenyo sngau ya kani ka jingja na kalyang unong pahara ulami marmar ban thwat iki breu ki badan kti. Hendai na ka jingsem khia jong u ban pelip shwai ka ding. Kat ba unda be iki ni ki breu ki badan kti hakane kam. Hendai sem la lap den chu yaki. Kani kadai ka nuksa ka basai ya ka jing kut jumut jong kani ka liang kani ka kunhun jong uni u Mahendra Rapsang ba ki kwa ban job da ka no ka lentiru by hook or by crook ki kwa ban job jubor ya kani ka election na kata kadau ki nadu ba ki lasdang hi ka campaign ke jong ki menta da ki banai PUE ya ki jingja ki babun ke jingsha kawang petrol bom ha ka yeng jong u Presiden jong ka youth wing ka ba shanisha apa mau prem ka jing berngam ka jong ki yaki paj ba pala one meeting in sia paj kai kini ki long ki babun ki ba ki tang ki ba klepat report ru nalor kata pinda paj saya ka rukam ba let ka jong ki sha ka media ki jingja kum ka tu ka jingja ha prengshnong ka ba iwi kelung la kena ba dan ba udon we samla ba tan ni short score jung i ya ki bakum kita ki jingjar ki lech media ban ong ba ki ba mut ban le kum ta ki ba mut ban tan ni short score jung ta kelung di nong kersian jung ba pol bat kila airu da ki dur ba shon mau bat manga syaki media ka ba ka don bok ba ka media better sense prevail kam shimla pen mi ki bakum kita ki dur te kini ki jingle bro ki peni ya ka jing bam don ya ka buram longbrio ka jong uni Mahendra namar gani kambe ka election ka ba ningkong na banta jonga ngala bi kun lightly ki election shaka assembly ngala bi kun ya ka election shaka lok sabha ngala kun ya ka election shaka district council keempat judan ngampat ju kenduk ki nong kun persya kiba haka jaka kin penon kam da kanya da ka jutang da ka argument ke jongki da ka jingla ke jongki ka skill ke jongki ban pen pa bali bade benjit yaki udai tang ni u noi kun u ba umlait da ka ktien light da petrol bom umlait da ka nia light da ka kubor lamler saka media te ngalai kedu iki bubun ki opponents nrenga ngashim ki kum ki dong yele persya ki de ki dong yele persya ki jonga kim de ki dong shun ki jonga ngalai kun persya yo ba Scott Lingdo yo jongkong maya kendia ba Martamlin perbot kini bro ngidon lagi jong kini ana lagi jong ki rensan hendrai haka bakut haka sngi thabut dalami ke result ngi khublai kiti amdai bangan lengan kurai ki leni kin persya wani kurai nga te kane kadai ka akor jong ki brio ki ba ki don bugun kaspa hendrai lain ata kim don ai hakat mensim kim don ai hakat jabing don ai hakat dot nut don ai ka slei tang kepala bat kata kadai ka problem ya kitu ki brio nomor ba ki biang thik tang ha ka we ka liang bat nomor ki biang thik tang ha ka we ka liang kisngo ba ka perthai borok kadai ka jong ki brio borok kadai ki bala ba thit kibrio borok kidi bedon da kador ka kli jongki wala kibrio ki ong kim tre ban chat hiet ki kilingo bale kim tre ban chat hiet ti na kata kata haba kim tre ban chat hiet kemen pendon kam da kini kelenti jong ka violence ngahing ngej ba kani ka don kam ke jing adkar na ka yang jong borok ti hendrai ha kajuk kopor kini kibrio ngi gamba ki provoke ki le iban ra ka jinglong ka bathut aka emlang ka salang ka yat ka yeng bat kani kadai ka ba ki nong kersian ki bawan menda ka singiru ki bu jingkeli balada kini ki brio ki
penyat ya campaign hakane kerukam ki perkhat bikin lek kamnul ada ki yo ya jing job te nak kata kata kolong ka basyai bah ba kani gede ka abuse kade ka jing pendon kam bakla ya ka jing don ka spa jongki ka badai ka wei ki jing ma ka ba wat ka election commission ru ka pet khawat ba ka abuse of money power kalau penjot ya ka democratic process ha kelengi benta jong kari India te hagan ni ka jela ka jongi ka khasi jongi lei ki election ki long haduk menta ki long da galenti jong kania jong ki debate jong ki ransan ya ko itainia kam ni da kan galenti. Incident happened like on Friday around 12:30 a.m. A guy named Mike Pakentin, he came to my house. My name is Dhaneshwar Medhi and I stay here in Bishop, Block 1, Basnet Lane. So he directly came to my house with some 4 to 5 Khasi guys and around 30 to 40 peoples with Khasi and Bengalis. They came directly to my house and they threatened me with direct consequences that later it will be a problem for you and all. That's it, and they went that day. And the next day, Saturday, we had a meeting in my place like regarding this issue. That day came to my place and all. And that midnight only, around 2:30 a.m. I don't know, I didn't saw the face of those guys of that group. It was about 8 to 10 peoples, and they were coming through my lane, and they were giving a slogan of Polingdo Murdabad, Polingdo Kutta. Then they started taking my name, Dhaneshwar Medhi Kutta, Dhaneshwar Medhi Murdabad, Dhaneshwar Medhi, you are not safe, be careful. And they went. Yeah, I have filed an FIR in Jalupara outpost regarding this situation and this issue.